Ha ka kyrteng jong ka Dorbar Shnong Umsohlait, nga Rangbah Shnong jong ka Umsohlait, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba don ryngkat lang bad ngi, khamtam ha kane ka por jong ka jingkmen, jinglehkmen jong ngi ïa ka Christmas, ka jingwan long briew jong U Khyllung Jisu ba pynlait im ïa ngi kum ka jaitbynriew, khamtam ngi kum ki Khristan. Ngi shim ïa kane ka sngi jong ka sngi jong ka jingïeit, jong ka jingkmen, ha kaba U Khyllung Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. Nga pynpaw ka jingsngewkmen ruh ha kane ka por bad ka jingsngewnguh ïa u Rangbah Dong jong ka Dong Center, Bah Herman Jarain, ha kaba ma i la shim khia ha kaban pynbit pynbiang na ka bynta ka jingpynkhreh, ka jingpynitynnad ïa ka shnong ka thaw, kaba ïadei bad ka jingwan jong ka Christmas, ha kaba ma i ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong jong ka Dong Center ki la shim khia ha kaba ïadei bad kane, bad kane ruh ka dei ka sien ba ar ha kaba u Bah Herman ba dei secretary, ba dei u Rangbah Dong jong ka Dong Center la shim khia ïa kane. Mynshem snem ruh la leh ïa kajuh ha kaba la shim bynta lang ryngkat bad ka Dong Sohbah. Hynrei mynta u snem ka Dong Center ryngkat bad ki nongshong shnong jong ka dong ki la lah ban pynbeit pra ma ki, ha kaba ki la ïehnoh synñiang ryngkat bad u Rangbah Dong 100 tyngka na kawei ka tnum ïing, ha kaban pynwan dur, pynitynnad ka jingpynkhreh ïa ka Christmas. Nga sngew ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki longïing baroh jong kane ka Dong Center, kyrpang ruh ïa ki executive member jong ka Dong Center bad ruh Rangbah Dong ba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh bad ruh kiba la sngew ba donkam ban pynitynnad, ban pynkhreh, ym dei tang ïa ka mynsiem hynrei wat ïa ka shnong ka thaw ruh ban pynitynnad, ban pynkhih mynsiem ïa ki paidbah nongshong shnong, khamtam ki paid riewngeit Khristan Katholik jong ngi ha kane ka balang shnong, ba ma ki kin sngew ïeit, ba ma ki kin sngew kmen, bad ruh ban pynkhih mynsiem ïa ki ha kaba ïadei bad ka sngi Christmas, sngi kaban ai jingkyrmen jingkmen ïa ka shnong ka thaw, ïa ki paidbah nongshong shnong baroh. Bad sa shisien ruh ha ka kyrteng jong ka Dorbar Shnong ngi pynpaw ka jingsngewnguh na ka bynta baroh kiba ïadon kti lang ha kaba pynbit pynbiang na ka bynta kine ki jingpynkhreh pynkhrum, jingpynitynnad ha kane ka shilynter jong une u surok hangne hapoh dong, hangne hapoh shnong Umsohlait jong ngi. Bad na ka liang ka jong nga, ha ban pynkut, nga sngew ban shim ïa kane ka kabu ban ai khublei Christmas ïa baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Umsohlait jong ngi, kyrpang ïa ka Dong Center, bad ruh kumjuh ka jingai khublei Christmas ïa baroh kito kiba peit, kiba ïohi ïa kane ka khubor kaba na ka liang jong ka dong, na ka liang jong ka Dorbar Shnong Umsohlait hi ngi ai ka Christmas kaba suk kaba kmen, ai ba U Khyllung Jisu uba la wan ban long briew man 2000 snem mynshuwa, un wan ban long briew, un wan ban shong ban sah ha ki dohnud ki mynsiem jong ngi, ba ngin ailad ba U Jisu un don ha ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi, kaba ma ngi ngin ai kata ka jingkmen sha kiwei ruh, ym dei tang ha lade, hynrei ai ba kane ka jingkmen ka Christmas ngin sam ruh sha kiwei pat kiba donkam ïa ka jingïarap, kiba donkam lem ïa kata ka jingkmen ha ka jingim ka jong ki, ba kin ïoh mad ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen. Te sa shisien pat ka Christmas kaba suk ïa baroh, Blei Trai Kynrad, Khyllung Jisu un wanrah ka jingsuk ka jingkmen ha kane ka dong, ha kane ka shnong Umsohlait, bad ruh ha ka jylla ka jong ngi, ha ka ri bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Khublei shibun. Haba nyngkong nyngshap eh ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha une u snem, shuwa ban kut u snem. U Blei u la kyrkhu ïa ngi baroh shi snem ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan Katholik. Ha kane ka parish Umsohlait ka jong ngi, ngi la lah ban leh haduh katne lyngba ka jingïalam jong u Rangbah Dong jong ngi, Bah Herman Jraiñ, ba la sdang naduh mynshem snem lyngba ka bor ka jong u. Mynta u snem ka dei ka sien kaba ar ba wat ngi na ka dong ruh ngi la ïa pyrshang ban ïa donation lang khyndiat kynsoit katba ngi lah la ka jong ka bor jong ngi ha ka jingpynïaid jong ka komiti jong ka dong jong ngi ban ïa leh kham bha khyndiat ïa kane ka jingpynitynnad na ka bynta ban rakhe ïa ka sngi kha jong u khunlung Jisu u nongpynim jong ka pyrthei baroh kawei. Te ha kane ka khyllipmat nga ai khublei ïa ki khun samla jong ngi, ki long kpa, ki long kmie kiba la shim bynta lang ban leh ïa kane, ban pynitynnad ïa ka shnong ka thaw. Bad kane ka dei ka nuksa kaba ngi ïalam bad pyni lynti ïa ka dong ha baroh ka shnong jong ngi, ïa kiwei kiwei ki dong ha baroh ka shnong jong ngi bad kumjuh ruh ïa kiwei kiwei ki shnong ki lah ban bud nuksa ïa kane ka jingïalam jong ngi hangne hapoh Umsohlait, khamtam ba ngi dei hapoh parish. Te nga kyrmen ba kiwei ki shnong ruh lyngba ka jingïohi jong ki kin sa leh bad kin sa shim bynta lem ban pynitynnad, ban pyndon burom ïa kata ka jingwan jong u khunlung Jisu sha ka pyrthei, ban kynmaw burom ïa ka sngi kha jong u khunlung Jisu sha ka pyrthei, uba dei u nongpynim jong ka pyrthei baroh kawei, khamtam eh ïa ngi Khristan. Te ha kane ka janmiet ka khyllipmat phi i kine ki jingpynkhreh ki dei baroh khoit lyngba ka jingpynïaid kaba stad jong u rangbah dong jong ngi ba la shim khia, ba don kata ka talent, ka bor pyrkhat kumno ban leh, kumno ban pynitynnad, kumno ban pyndon burom ïa kata ka miet tlang kaba la thah, kumba ong ba ïa u khunlung Jisu la kha hapoh sem masi, hapoh sem kulai, ha ka miet tlang. Hynrei mynta da kaba ngi ïohi ïa kine ki jingshai, jingitynnad, ki jingpynkhreh, jingpynkhrum na ka bynta ka jingwan, na ka bynta ka sngi kha jong u nongpynim jong ka pyrthei, phi i ki phyrnai la kum ki khlur hapoh sahit bneng. Te nga ai khublei Christmas basuk ïa khamtam eh ïa ki trai shnong trai thaw, ki trai dong jong ngi, kiba ïatrei lang bad ngi, kiba ïanoh synñiang lang bad ngi, bad kumjuh ruh ïa rangbah dong jong ngi ba la lah ban pynkhreh pynkhrum haduh katne, bad ïa ki para shnong para thaw ruh kiba marjan marpa ba kin ïohi ïa kaei kaba ka shnong Umsohlait, ka dong syntar jong ngi kaba don hapoh ka shnong Umsohlait ka leh ïa kane. Te da kane nga ai khublei Christmas basuk ïa phi baroh khoit bad snem thymmai basuk advance ban wan. Ha kaba nyngkong eh khlem lah ban da sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la plie ïa ngi ka lad ka lynti kum ha kane ka por kaba ka don ka jingpynkhreh na ka bynta ka Christmas. Hooid, ngi tip ka Christmas ka dei ka sngi kha, long ka birthday jong u Khunlung Jisu ba la wan kha ban wan long briew ha kane ka pyrthei. Te ngi kum ki khun Khristan te ngim da lah eh ruh ban leh ei ei kaba bha, te ngi la leh ei ei kaba bha tang ban pynkhreh kum ka jingitynnad kum ha kane ka shnong Umsohlait ba hap ha ka dong Syntar hapoh ka jingpynïaid jong nga u rangbah dong jong kane ka shnong Syntar. Te nga khlem lah ban da khlem da ai khublei ïa ki paid ki nongshong dong ha kane ka dong Syntar kiba la ïa don kti lang kti kamon kti kadiang ban ïanoh synñiang lang khyndiat khynsoit kumba mar 100 tyngka na kawei ka longïing kiban ïarap ïa nga kum u nongïalam ba ngan pynkhreh kum kane ka jingpynkhreh na ka bynta ka Christmas. Hynrei ka hooid kane ka dei ka sien kaba ar. Mynshem snem ngi la leh ïa kane kum kane ka jingpynkhreh na ka bynta ka Christmas. Te mynta ka dei ka sien ba ar ngi la pynkhreh ïa kane ka Christmas. Te na ka liang jong nga ngam sngewsih shuh ban ong namar ba ka Christmas ngi la tip ïa baroh shi salonsar jong ka pyrthei ngi bun ki jingpynkhreh, ngi bun ki jing ban ong ba ngi hap ban ïa pynkhreh kham bun na ka bynta ka ïing ka sem ban pynitynnad, ban pynitynnad ban shongkun kata Christmas kumba rakhe ïa kata ka sngi kha jong u Khunlung Jisu. Te ngi na ka liang jong ka shnong Umsohlait hapoh ka dong Syntar, hapoh ka jingïalam jong nga kum u rangbah dong, te nga don ka jingthmu khyndiat khynsoit kaba ngin kham pynitynnad noh ban pynkhreh na ka bynta ban kham i shongkun na ka bynta kane Christmas. Te nga la shu pynkhreh kat kaba ngi lah, kat kaba ngi don la i buit la i bor khyndiat khynsoit ban pynitynnad na ka bynta kane ka Christmas kaba mynta. Namar ba i ha kaba mynta ba bun hi namar ba ka don kane ka lockdown, ngi shem jingeh haduh katta katta namar ha ka pdeng ka jinglut jingsep, hynrei wat la katta ruh, hynrei U Blei uba stad, U Blei uba ïohi ïa ka ding ka lynti ka kiei kiei baroh ba ngi don ka jingthmu. Te u la plie ka lad ka lynti ïa ngi hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh, hynrei ngi la lah ban pynkhreh. Lada ka long ka malu mala ruh, hynrei ngi lah ban long noh ha ki snem ban wan, ha ki snem ban sa wan, ngi dang lah ban leh kham bha shuh shuh ïa kane ka jingpynkhreh. Te nga shu ai khublei Christmas basuk ïa phi baroh kiba ïohi ïa kane ka jingpynkhreh jong ngi ba hapoh ka shnong Umsohlait, kaba hap hapoh ka area Mawhati, constituency jong ka Mawhati circle baroh kawei. Te nga ai khublei Christmas ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka khubor kaba ngi na ka liang ka shnong Umsohlait hapoh Dong Center, hapoh ka jingïalam jong nga jong Rangbah Dong, ryngkat ki executive member kiba la kren shakhmat mynne kum u Rangbah Dong, u Rangbah Shnong jong ka shnong Umsohlait, Bah Leki Shalom. Te nangta la ai jingkren ruh na uwei na u member jong ka executive member jong ka Dong Center, Bah Quirinus Mukhim. Te u la don bynta lang namar balei ngi hap da ka jingïapynbeit jong ngi hapoh ka executive, ngi la ïa rai ba ngin pynkhreh kat kaba ngi don la ka buit la ka bor, lada i long ba khyndiat ruh. Kane ka dei jinglam lynti, hooid ka dei ka sien kaba ar, hynrei ka dei ka jinglam lynti ka jong ngi ha ka sien kaba lai. Ngi kyrmen ba ngin lah shuh shuh ban leh kham bha shuh shuh ïa kane. Te khublei Christmas basuk ïa phi baroh kiba peit ïa kane channel. Khublei Christmas basuk bad ba kmen snem thymmai basuk ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.